ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar. Your sustainable escape into nature's heart. Ka Samla bari lang penggerup. Kawai ni ki Samla ka baju ki juk sar bahan nak benta bandawai ka hok juk ki Samla Wadkam. Ha ka sngi ublei ka khat sau Tarik Ïaïong araja psau. Kala khot bat wer ki Samla Wadkam na rilum khasi bat jentia. Ban mi renti ha ka khat nri Tarik Ïaïong araja psau ha ka por post teng menstep. Ban lektor sha PTS Golflink na ka benta ban pan Jubab na ka Central Recruitment Board jong katnat pulit. Ha ka bedai bat ka jing penret ikarta thungkam ha ka jing thungkam pulit. Dangshen ka tanat pulit kala penbena ya ka jing pelaj. Ya arajar kendai spa lai puprat ligi pos hapok katnat pulit. Ha ka ni jing penbena la pentep bakarta rungkam na ka benta ka pos constable kalong arpuis nem bat arpenyos nem na ka benta ka pos sub inspector. Hau korwa pala pha link ba ka video shikila pthai kubor ka Samla bari lang kala khot bat wer ru ya ki kme ki pa ban senran lang ki khun ha ka ni ka sngi. Kuble shiboni pi baro bape ni ka video. Hakini ki sngi bala dem. Ki Samla kila penpau ya ka jing bitar. Ya ka jing smusi bat ya ka jing do men siam jongki. Habaya day bat ka jing tap kam ha ka home department. Namar kila penrit sendat ya ka age limit. Daki ba penmi ya ka revise guidelines klam notification. Tiki Samla kila dab da ka jing sngo bitar ya ka sorkar ka balik don bor hadu ka ne. Bat nalor ka taru ki Samla kila pan ya ka correction, kila pan ya ka corrigendum henry kimyo. How ni u pratarik match ngi ki kena agriculture ru ngi yo i baka MPSC kila bakla hang ni hang to. Bat kloi ki penmi ya ka corrigendum ya ka correction. Balai pat minta ngim yo ya kata ka jing penbet ya kata ka correction bagi Samla ki kwa. Bagi Samla kila penpau hanga mdei tangka jing do man siam jongki henrai ka bakongsan ka dai ka ki penpau ya ka jing teli bat ka jing renti jongki. Ki ong baki kloi ban mi madan ban ya renti ban ngin ya teli. Kanu ka jing semua komen jongi ban yo sngo ya kata dia ngaru ngamenjor bakala dei ka por bangin mi madan bangin bu jing keli ka sorkar ba kumno kila ban le kat bamon bakin le mon kin le don bor hadu kan ni ya ki Samla kamtam ki Samla ki bala pen kre da ki snem ki badang shudep ya ka jing pule ki Samla ki badang shu du ya ka ni ka lat ban apply na marba na kadau ka covid. Ekum kini ki kena ki don kampalat ya ka Jubab na ka sorkar. Bat ngin happen i bangi ki Samla ngim tiang shu. Bat kimla shu engi ban le don bor. Tena kadau kata ngala sengap ya ka jing kwa jong ki Samla baki kwa ban mi madan. Tena kwa ban pen bena bangi ngin mi renti no ngin mi lang no baro lashisngi ha Tuesday kan riu Tarik. Haka PTS Golflink namar ka Central Recruitment Board ka don hangtai bangin keli ya ka recruitment ya ki nong thungkam bahalor ka no ka kendon baki not ban le kumni kapor kan dei posting man step dia sungo bhanga kerpat ya ki khna Wadkam baro khlam ka jing teli ngi namla ban poi shakman dia mentangi dang don ya kan ka lat bangin let dia sungo bhangin ya wan renti lang la shisngi posting ha Golflink ngakerpat ru ya ki students ki badang pule ki khna pule ba phinwan khnang ban penpau ba ha kani ka por khat phra do ar phuais nam kadang dai ka por yangi ba phin focus ha ka kot ba phin pule ti ka sarkar pade ka bu pressure ti mentawat ya ka kot ru ngim la shu ban focus khamtam gitu ki badang le 12 ban le degree
Ki kena samla, ki kena students, ki kena puliru ki di banwan lang. Bat kadu ngakerpat kenang yaki long kemie bat ki long kpa. Bas ngobaha wan kershan yang i syatay namar kelam ka jing kershan jo ki kemie ki kpa ngemla ban let syakamat. Tiangi baro ngindon lang lashisngi kan riu tarik. Ha Golflink PTS ha kapor si pau si teng man step ngin let kelam jing tiang ngin let da ka jing teli ban bu jing teli ha ka sorkar ba kumno kila ban kini ya ka hok jong ki samla bakin tu ya ka kam bakin tu ya ka jing kwa jong ki samla ka state jongi kala dei lupa ka baduk bat ka baduna do ya ka employment bat ha ka education ro ka dei lowest sakat no podcast ni ka sorkar jongi kan penjot kan penpera ya ka state. Ya kan ni ki jing keli babon ngin let keli sya ka Central Recruitment Board lashisngi si pau si tengmen step ha Golflink ngakermen ba pi baro pindon lang syatay. Kublay shi buan.